Menta perlok ngan wanra sepi ya kewei kejing itu kana kebalajia shua ban poi ketama baar te parlok hangne menta ngan itu ipi ya kewei ke kana syapang ukun kenong di plang te parlok ale menta ngine ngap ya ke kana syapang usau kuna ukun kenong di plang te parlok shua bapinjam sekekana ngakwa ban ong rengkat kebiria ba kiba pek kibun kiba like rubun tang ba kiba subscribe pat kimdon ngapti balay nakadaw ayu pajia ayu ba pim subscribe ya ke channel te subscribe no menta vut nang bangan YouTube ya ke kana piladep te ale menta ini sedang no ban sengap ya ke kana ha kesnem ke bekadu shua ban ki ke thama perthei ke baar ladon ke wei ke kenthei ke balas dang met yao ke basyong wai shi kamra ke wei ke yeng hamau lai yeu renghap kadon wei ukun ubalas dang samla ubakerteng usau guna utengah jongka ulayapno kumta baro arngut shikmi shikun ki im shitom shibun kumbalong lem ki para baduk keseng bala kamai ukpa kenang red man ketayeu ban kumta kekmi usau kuna kamban se ban pendap penbiang nyalade bat yala ukun da kebalej ot plang man kesngi kene kepenla yeki ban yo ya keja kejhur kebebiang man kemir man kestep handrei namar ba uplang utador umla setia ban yarap yaki ban yo kamai katto katne na kebenta kisngi ki bandang wan kum kekmi keba e jala ukun namar kata kekmi usau kuna kamla klem da perkat kuslai kumno kanla ban pendap penhun ya ki jing dawa jong u kat kum ke jing pej ki para marjan usau kuna udai ukna ubajai pede meno ru julej put yala kekmi shalum ban yarap ot plang yaka namar umla syak ban boy uskan ban ba utiang de yo daj utliam juki step bat kumta kekmi jong u dang step perngap kan ki ban shet ban tiu kan kliang kan saj kat ba ukon jongka sek unang yo thia unyang jawa men step kasyaj bamja marway namar kamon ban kersiau thia yu ha ke jing shisha kasngeu bha ba usau kuna unnam ki step ba kangej kamsan kamplung kamet lada yo thia bha kat ba umon ki para khna samla ki tharai ba kat ba usau kuna ki thia kakmi jong u kalayo la kumno lai khum uplang ban kumta kisngeu tenat ban khot ya ukun kanong di plang hakmat kakmi jong upan usau kuna udai ukna samla ubatip sngi ban uba ila kakmi kasngeu serong ban perkat ba ukun jongka jusang makya sasnong sathau bat jubrai ya ki jing sngew bha kasor silong dasisha ukna ubatam sneng ne ubam ko ngu hukum unle ne syam sngebha bunsin haki ki bashalan det ke jingyo i kmi ki kpa handrei usau kuna ju ai daw yala ka kmi bakan khuslai shapang jong u hakane kaliang shuwa bakan wan pai sejing hakapor jan mit ula shet latiu ula sar lapan khoj ya ka kamra bat upej baka sum ka kmi jong u kan shit uphu ka khmut ka khmat da ka jing sarong ban yo sngew yak kitien yaro kami ba unang ban penbiang ban penkre yak jing don kam jongka ulong ubale ko chika dai usmat ban sa yala ki jan ki sopti bat ban sum ban sle la kumno sisien arsngi usau kuna ujukwa baki para khna samla ki ba u itu khmat kinwan kai hayeng ba usong handrei upat juman ban lekai keliang sayeng jongki teng haba ki shong sngi ki ju ya wer u ban lek ya kwai do kha shawa handrei jutre ba utiang yo ukum ur ha
ne yo upu upsen halanti haba kia wer lech bam ler ya u golfling u kerngak kli namar usngeu triem yo ki kum ya kendu ya ki tailot ki baken ki kenkiak na dien chong u usngap bat yo sngew ya kawa kra baka kerhu hak por liur Henry sisien ru umpat tu yo i ya kaksyaj suna pani sisien sis tayo hambarang kabenang bat haba kakmi jong u kasyong sngi uju sngew bha ban lech yang bam der marwe ha jingkieng maulai Henry sisien ru unam jam sa siliang jingkieng namar utieng yo ukum ngat jingpang balajan ke hospital kumne uim usan harut kesor silong klem tip bat klem yo i kumno kibriu ki im hasor kakmi jong u keong ba uladon khat henriu snem Henry ki kmat jong u ki kren ba udai ukna ubadang henriu snem kakmi usau kuna kamdon lok donjor ki banyele jawan rengkat batka bun sien ka juya kendu halum ya ki kenthei ki balech tho dieng ne ya ki rangba ki bawan kit kiat na jajau haba ki kren ya ka jukran bha kliang ya ki lada ki ya laka ya klem kren karu ka ot laka ot plang klem penpai kmat chakalenti ba ki ya ngatrei ban nga im na kabenta usau kuna ka ong ban nga kaba im hakatrei sitom kumne ngan yo por na ban yalor ni ban ye bon ktien bat kibriu tengkhat haba kaya syam bat ki mai ki baya ot flang rengkat halum kaju sngew bha ban ye thu khana haki syapang la ujong ukun kum hakita ki por ka khmat jong ka kaphu kum ka bumju perkhat sngew si yala ka jing im sitom ban kesngeu kumba kala pengat kebe hir hakmat jongka ha kwei kesngi senrai usau kuna uperkat bakala dei kepor pe untip kumno kibreu ki im kiman hasor silong ulayo sngew na ki para khna syapang ka jinghe ka yeudu syapang ka jingkhap nge kibreu ka polis besar bat syapang ka jing itenat kanan polok uyo sngew ru syapang ka jingkhoj ki surok ba syapang kejing ceklia ke tem motor ban syapang kejing ipieng ki skul ba halai umkra Henry namar ba tip itu ya kilat kilenti na kiba udai ban yaj kum ukun ubatip sngi bat ubakongu hukum ukerpat yala kemi ban yalam kai ya uchasor sisien pi sngew thui ken mei kumno kibriu kin ben kin parsi yanga ladang ngam tip na engan ya haba ngi lej yeudu ne ladang ngam itu ya kilenti ki banya lam sakhandai lat uong hoj khun kakmi usau kuna kapai ktien kam dei hiken ban san ban rangba hajan kasor klem datip ya ki kendong kensrot jongka sisien ru pimpat ju aidau bangan kuslai namar jongpi ban ngangej wawat la pila ban ya milai lang bat ki jing skamba ka sor long pin kham shem skamba hayeng lajong kumta ha ka we ka jan met yeudu anda ka kmi jong u kalawan kit plang na lum usau kuna ulet bot yeu yala kmi ha kata ka por ka basa di plang kalong harut surok yeudu mar persya ya umot pran ha ka jaka bayang ki taksi mentan usau kuna ukieng ya ka wei ka chula ban thep jhur anda ki ban phai bat ka kmi jong upat ka kit thikit uplang don laingut ki kariwan na than melim ki basaj snge bha ban thet plang na ka kmi usau kuna man kamit wei na ki un thet plang na ka kam juk pha dor ya ki bat kiru kim juk pan dor na ka sikit lai suka kata kalong kedor bagi lai sngew thu lupa usau kuna haba uyo i ya ukariwan na belem ba usai lai teli kisi suka nala kapla bu pesa kabadap daki pesa kutia sudah utarai baki nongnya kali kulai baro kidei kibabun pesa sudah ui lengo sibun ya kekmat jong uta unong tir plang kebam idon jingkuslai ruem
ban yakir meang sentur jong u kiba shuet remuny haba u yakren bat ka kemi jong u bat ha kata kepor uru utarai baka kambha ban long kariban no uyo iyalade ba ubat lakam kadba usyong hapo kakali kulai bat ba ukit ya uplang ba ot kakmi ban ledi syagi kariban melim ungai tru ba kakmi jong u kanum sitom shu kakit kaba lada kan ledi plang seyeu da kabasyong ha kakali kulai ukun